khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki longkmie ka thaiñ Sohra haba ai jingkren ha phyllaw ka ophis u Syiem Sohra ha ka step jong ka 10 tarik u Jylliew 2025, hashwa ban sdang ïa ka rally, ki la pynpaw ïa ka jingbitar ba la shah pynthoh bria ïa ka jylla bad ïa ka thaiñ Sohra baroh kawei. Haba ai jingkren ki la pynpaw ïa ka jingbitar da kaba ong ba kiba pynthoh bria ïa ka jylla bad ïa ka Sohra, khamtam ka Sonam, ka dei ban wan pan map shaduh sha Sohra. Ki la ong ruh ba nyngkong ki sngewsih ba la shah kynnoh sniew ïa ka thaiñ Sohra, hynrei mynta ka jingshisha ka la paw, kumta ki la mih shakhmat ban ai ka jingkyrshan ïa ki pulit kiba la shim khia bad trei shitom ban lap ïa ka jingshisha, bad kumjuh ruh ban dawa pan map na ki bahaïing ka Sonam bad u Raja kiba la pynjah burom ïa ka jylla Meghalaya. Ta kong phi dei na ei, Sonam? Dei Dympep. Dympep. Phi ïa wan bun mo? Ngi ïa wan, ngi ïa don hi kat ti kat ne. Te kaei ba pynlong phi ba phin wan hangne mynta? Te ngi ïa wan na bynta jong ta Sonam kan ba ki ong hana ba jah ba ei kumta te long. Ngim ju da tip bha hi mo. Ki ïaid kumno por, ki wan kumno por, ym da tip bha tang ki ong ba ni la ïap te i jong kurim jong ka te long. Ngin hap wan hi ong shane. Te phi sngew kumno namar mynta ka la paw mo ba ka dei ba leh hi ka lok, ka lok, ka lok. Ïap hi ka lok. Mynta ta ka la paw jingshisha ba ka leh hi te long ngim sngew ei ei. Ka dei ne em kata. Ka leh hi te ngi khlem ong da ba ka leh ka ri jong ngi mo. Te kaei ka jingdawa jong phi na ka liang te ba pynthoh bria ka Sohra bad ka jylla? Jingpynthoh bria ka Sohra te long ngi sngewsih hi. Ïa kata. Te wan em ba kin wan pan map? Ka dei kata. Ki shnong. Te phi sngew kumno na ka liang phi hadien ba la ïohi noh to ki news mo ba ka dei ka lok hi ba pynïap? Ngi la sngewsih eh. Ngi sngewsih mo na ka bynta kane ba ngi la shah thad rong em ka Sohra baroh kawei, ka Meghalaya baroh kawei, kita ka Sohra. Ngi la poi shaduh ngi put. Nyngkong ngi la duh jingkyrmen, mynta pat de te ngi la jop. Te ngi hap support ïa ka Meghalaya jong ngi mo. Hap support ïa ki police department ruh. Ïa ka police department kan khamtam kaba la trei. La poi la ïeng ni na 20 minit la don. La don. Ki bun kiba ïa mih mynta, ki long kmie. Tip sha ba kumne, tip sha ki jah ki briew tip. Ong 1 baje te 1 baje ruh ki pat wan te. Nangne shaduh shaei ki mut ban ïa? Nangne ngin mih, nangne ngin ïa da ka kjat shaduh shati shapoh Saitsohpen. Te la thanat. Ka mut ka jingdawa jong mynta ka long pan map, dawa pan map ne. Ba kin dei ban wan pan map, ki dei ban wan pan map na ka liang ba kynthei bad shynrang ki dei ban wan pan map beit. Ki la pynjah burom ïa ka jylla jong ngi. Ka mut ka jingkwah jong phi ba kin dei ban wan pan map beit hangne. Ne? Ki dei ban wan beit hangne, hangne beit ki dei ban wan. Khmat jong ngi paidbah beit. Wat ïa katu ka kynthei ruh, ka Sonam ruh ka dei ban wan hangne. Ka dei ban wan ïa katu paidbah beit hangne. Te ba baroh balei ba kine ki tourist kiba wan hangne kin long shngaiñ mo. Ka kamai kajih jong ka shnong ka thaw ruh kan kiew kan. Ta ki kata ku slem ki wan tourist don jingjia ei. Ju don ei ruh, ju don ei ruh. Kylli ka don jaka shi ei nang pyni bha ba kin leit kin wan kin ïaid leit mynta ne mo. Ju don hi. Te mynta ka lah ban wan sniew dur ïa ka Sohra jong ngi te ym long mo. Ka rep. Ka mut ha ka jingkynmaw jong phi ym pat don kum kane ka jingjia Sohra. Don phi. Ym pat ju don. Tang kaba ki wan ba u mon u shynrang ïa ka kynthei te kata ka la jia halor ka likai shisien la bakla nga ki snem khyndai phew khyndiat. Te nadien pat de u khyndiat u phah sho, u shon dur, u phah ran shadien ba khatduh ka hap jrim shi shapoh u thet noh ïa lade. Te don ba wan thoh dieng shatu, ki ïaid na shatu, ki ïohsngew ta ka jingïam jong ta kynthei te ki sa ïoh kan. Te ki lap te ki briew pynshad ka dieng, ki leit peit ïa katu kynthei. Ki lap ka dei kynthei, ynda kam la ïeng shuh te ki sa wan poh View Point, nangtu ki sa wan sha shnong, poh dongthliew shnong jong ngi tei. Te ki wan kyrpad ïa ka shnong ba kin ïarap lem. Te hadien de sa leit sei. Kata ruh ynda ka la koit na kata ka jingshitom jong ka ba ka hap mynta ka sa wan ai khublei ïa ka dong. Ka da wan ai khublei u rangbah shnong ïa ki nongshong shnong jong ka dongthliew shnong baroh koit. Te ym ju don ei, ngi lei ngi ïarap beit. Kin kylli ki briew kin ong ka Nohkalikai shaei, ngi ïathuh beit ka don shathie. Ka Seven Sister ka don haei, ngi ong ïa nangtu dei shathie. Ngim ju kyntait. Ki tourist kiba wan hangne ta, ne ki dang bun ba wan? Ki dang bun hi kiba wan. Ki dang bun kiba wan. Ym ong te ki tourist mo, wat kitu ki Khasi jong ngi ruh kiba don sha kiwei kiwei ki jaka ruh. Ki ong ka Sohra ba kumta ba kumta. Te katu ruh ngi pynrem hi. Nga dei na Mawsmai. Te kaei ba pynlong ïa phi mynta ba phin wan hangne ha ka jaka ma? Kaba pynlong ïa ngi ba ngi wan mynta kane shi tang kaei kaba ngi kum ki paidbah jong ka thaiñ Sohra hi baroh kawei. Te ngi wan ha kane ka por, kane ka por ba ngi pynlong da ka jingïaid paidbah. Te kaba ngi sngewkhia halor jong ka jingshah kynnoh jong ka jylla ka jong ngi ba ka long kaba bun ki kam sniew. Te ngi wan na kata ka daw ban pyrshah ïa kata ka jingkren jong kiba bun ki lad social media kiba la pynpaw khamtam kiba nabar. Te ngi kwah ban pyni ïa la ka jong ka jinglong hok bad ka jinglong shisha ka jong ngi, ngi long kumta kum ngi long. Te na kata ka daw ngi wan ha kane ka sngi kumta ba ngin pynlong ïa kane ka jingïaid rally. Ba dei ka jingshah pynthut bria phi don em kata ka jingdawa ban wan pan map hangne Sohra namar? Em, ha kaba dei ba kane ka jingshah pynthut bria jong ka thaiñ Sohra hi baroh kawei bad ka jylla hi baroh kawei. Ngi sngew ba ka long kaba donkam ba ngi dawa ba ka dei ban pan map ha ki media bapher bapher khnang ba ka Sohra hi bad ka jylla hi kan long kaba long kumba ka ju long, kaba ngi don kaba long ka jaka kaba ngi don ka jingtip briew tip Blei ha kaba dei bad ki para briew. Tin phi, ba slem ne? Ai, pa shipang. Phi dei shnong ai? Shnong da Kodok, kata ka jingkieng te mynshuwa ki ong jingkieng Mawkdok, hynrei kam dei jingkieng Mawkdok, ka dei tang ba ki shu ong ki briew. Hynrei ka dei ka jingkieng Dympep. Phi wan bun mo, phi wan? Ïa wan lai kali. Lai kali. Te ka phi sngew kumno hadien ba to ka jingjia ka la paw bthei mynta? Kylli phi. Te ngi don ka jingsngewsih shibun namar ba ngi kynthoh ïa ka ri Meghalaya bad kumjuh ruh ïa ka thaiñ Sohra. Te ki kynnoh ba ngi pynïap, ki kynnoh ba kiei kiei ki dei ki jingsniew na Meghalaya, ka thaiñ Sohra kumjuh, hynrei em. Dei la lap ïa ki jingshisha mynta ba ki dei ma ki hi ba kiba pynthoh bria ïa ka thaiñ Sohra, kiba wanrah ruh ïa ka jingsniew ïa ka thaiñ Sohra shane. Te hynrei ngin ym sngewtynnat ba kan long kum kane ka jingïohsngew kaba thoh bria ïa ka shnong Sohra ba ka dei ba ngi pynïap ki nong Sohra, hynrei em, mynta la lap ka jingshisha, ki dei ban leh katkum kata ka aiñ. Ki la pynshitom ruh kumjuh ïa ki pulit, bapli kin thik kin dem kim ïoh shuh. Ki la hap wad bad miet bad sngi. Ba ki la kren ruh ba ki la kren pynkthang pynsngewsih ruh. Te ki dei ban wan, ki dei ban pan map, ki dei ban wan pan map ruh haduh Sohra, haduh ha ka thaiñ Sohra kan. Pynleh ïa u haduh katne kin pynkhlem dai khlem akor mo. Kim dei ban ong ban shu tharai khlem da ïohi. Ki shu tharai khlem da lap khlem da shem ruh. Te mano dei hi ma ki ba ki pynthoh bria bad ka shi ïa ka ri Meghalaya bad kumjuh ïa ka thaiñ Sohra shane mo, khamtam ma ngi ba im khaw ne kine ki tourist. Mut ngim sngewtynnat da lei lei ruh. Kum phi kwah ba kin wan pan map beit hapoh? Ki dei ban wan pan map beit haduh shane sha ka thaiñ Sohra kan. Kong i. Te na ka liang jong ngi na ka thaiñ Sohra shane ka mut ki tourist ki khlem duna hi ruh ki wan beit kumjuh. Kumba ki ju wan. Namar ba ngi ngim ju kwah ruh, ngim don ruh ka mynsiem ba ngin leh dom, ba ngin leh thut ïa ki haba ki wan sha Sohra shane, kumba ong noh ngi la don ki homestay bapher bapher. Kaba kin sah miet sah ïong, ki sah shngaiñ, ki shong shngaiñ. Ka thik ka dem mynmiet mynïong ruh ki ïoh da kaba skhem, da kaba shong shngaiñ, da kaba sah shngaiñ. Ka mut ba ki wan ruh da kaba sngewbha sngewtynnat, ka mut kin leit phai ruh kumta hi. Kin ym don kaei kaei ka jingthut, kin ym don kaei kaei ka jingwit ha lynti ba ki leit ba ki wan.